khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka North Shillong Constituency u Bah Adelbert Nongrum ryngkat ki engineer jong ka PWD bad ki nongkitkam ka Jaïaw Block Committee mynta ka sngi ka 19 tarik Nohprah 2025 ki la leit ban jurip ïa ka jaka ban shna ïa ka lynti ïaid kjat kaba don ha Jaïaw Laitdom, kaban mih shaduh jingkieng ha Jaïaw Umpohliew kaba la tip kum ka jingkieng Bret Sulei. U Bah Adelbert haba kren sha ki lad pathai khubor u la ai khublei ïa u Myntri ka tnat PWD u Bah Prestone Tynsong uba la pynurlong ïa kane ka jingkwah ki nongshong shnong. U la ïathuh ba ïa kane yn pyntrei shuwa ha ka bynta kaba nyngkong ba ka sorkar ka la mang tyngka 1 klur 30 lak tyngka lyngba ka tnat PWD scheme. U la ong ba kane ka surok kan ai jingmyntoi bad ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki nongshong shnong khamtam ha ka pang ka shitom. Ka jingjrong kane ka surok ka dei 500 meter tam lane duna naduh ba sdang haduh kaba kut. Hynrei kane kaba kin sdang mynta ka dei ha ka ward kaba nyngkong kaba ka jingjngai ka dei 63 meter ha ka jingmang pisa ha kane ka ward ba nyngkong kaba kot sha ka 1 klur 30 lak tyngka. U Bah S B Kharbanga, Rangbah Shnong ka Dorbar Shnong Jaïaw Laitdom bad u Bah Polan Sohphoh, u trai jaka, kiba la don lang ha kane ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u MLA uba la pynurlong ïa ka jingthrang ki paidbah kaba naduh u snem 1987 bad mynta ka la dap 38 snem. Bad dei lyngba ka jingbud dien u Bah Adelbert Nongrum uba la pynurlong ïa ka jingthrang jong ki. Ba mut di don ini payang ni pelabu. Oi. Problem ka government kan time being ba ki hongtong ngi ne kumne ïa ka jingud ka jingnam e ka to ba ka jingni ka ngi try ka ka fast pace. Mun naduh nangtai haduh. Kumne ki kli nga ki pynïaid scheme dang duh. Kina ham tu ba. Haduh mynta kan kut kata ka tir ban shna ka. Te nangtu shatai ba lah ban ngim tip ka ban leh ka ngim tip. Te kin kylli kin. Sni leh kumno kane. Te ka jingjubab jong nga kane ba la ken ba kin nangtai kin ai tu ka kin dei. Haduh ba poi hangne nangne ka sdang biang tu ka. Kin kylli wa. Dem dei. Te lano kan ja no kan no ni ka putin kan. Tang jubab. Tang kano no ka skim kata ka dang kham no ban ong ki ba ora yo ni tang ong ap ka wa. Kham no ba poi. Te ha kane ka step ngi pynpaw jingsngewnguh ïa i MLA jong ngi, i engineer na ka PWD, ki nongtreikam jong ka Jaïaw Laitlum Block Committee, kat kiba ïa lah ban ïadon ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ jong ka Jaïaw Laitlum. Ngi pynpaw jingsngewnguh namar kane ka dei ka kam kaba kongsan kaba ngi la bat, la bud dien mynta la 20 snem tam. Kata ka long ban shna ïa ka lynti ban ïoh ban ïaid ki nongshong shnong kiba sah shane sha trai jong ka Jaïaw Laitlum. Kaba long sha ka jingeh ïa ki ba kin kiew ïa kane ka lum ka wah. Da ka jingdon jong kane ka surok kaba ngi la ïa kit khia la katta snem bad kaban urlong mynta ka sngi lyngba ka jingpyntrei jong ka PWD, da ka jingkit khia jong MLA, ki nongkitkam shnong, kontraktor. Ngi ngeit skhem ba kumba la kular ngi lah ban pyndep ïa kane ka kam hapoh ki por ba la buh. Ba nga sngewthuh ban sa sdang noh dang shen ïa kane. Te ka long ka jingkyrkhu ki nongshong shnong ba ngi kyrpad ruh ngin pynsngewthuh ruh ba kane ka shna kane ka surok ka long ha ki phase. Te ïa mynta ki dang ïai bteng kawei ka phase hadien kawei ka phase. Bad kiba dang sah ki jingshna ngin nang bud dien biang na ka liang jong ka Block Committee, na ka liang jong ka Dorbar Shnong Jaïaw Laitlum, bad na ka liang jong ka MLA bad ka PWD ruh. Khnang ba ngin nang ïoh ban bteng shuh shuh ïa ka jingpyntrei ïa kane ka lynti ba ngi thmu ban poi shaduh shatai shaba kut jong ka Jaïaw Umpohliew Block. Te kiei kiei ha ka jingtreikam jong ka sorkar kim ju long shisyndeh ha kajuh ka por, ka sngewthuh ki leh da ki phase. Te kumta ngi ngeit skhem ba da ka jingdon jong i MLA mynta ryngkat bad ki nongkitkam shnong ïa kaba sah na kane ka skim ngin sa nang bteng ha kiwei pat ki por. Te tang dei ki ktien, khublei shibun sa shisien phi MLA ba la kit khia. Khublei shibun ïa ki kontraktor ba la pyntrei ka kam ka shnong ba la kit khia bha. Ïa ki engineers ba khot ba don hapoh ka PWD. Dei ka jingïatreilang jong baroh kine ki kynhun ba kane kan urlong. Bad nga sngewthuh ba yn sa sdang noh hi ïa kane ka taïew. Khublei shibun. Khublei shibun eh, mynta mynstep kumne ngi ïa bun kam. Hapdeng ka jingbun kam jong kane ka bnai Christmas, ngi dang lah ban ïakynduh kumne bad i nongïalam shnong Jaïaw, Dorbar Shnong Jaïaw bad ki member jong ka, ba peit na bynta ka jingbha jingmiat ka shnong ka thaw. Khublei shibun ruh na bynta i khamtam i barit kiba don ryngkat barabor bad ka shnong ka thaw ki kam development ban wanrah na bynta ka jingbit jingbiang. Te ha jingshisha kane ka jaka kaba ngi thied ïa kane ka jaka ha snem 86. Te 87 ngi la register sha government. Te 88, 89 ngi la shna ïing. Te naduh ki por hi, por Bah Scott, da ka burom MLA jong ka Jaïaw, ngi la kular ban pynshna ïa kane ka lynti na bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong Jaïaw baroh kawei. Te ine Bah Dia ruh Kong Plim, ha kaba ka Dorbar Shnong ka hap ban siew 5 lak ta ka por tang kane. Ban lait lynti ne siew, hap pynduh noh ïa ka ïing tang ban ïoh paidbah. Te ka poi nangta sa nga, na bynta jong nga kum trai khyndew hangne ruh. Naduh ki por hi nga la long agree ban ai ïa ka Dorbar Shnong na bynta ka jingbit jingbiang. Hynrei na ka por sha ka por ki leit ki wan ki nongmihkhmat, ngi poi shano shano. La nga ki trai shnong. Lada ki ïaid nangne shatei sha Jrong ruh, Jrong Dom ruh, long ruh la ba eh ruh kata ka pang shitom. Te ki wan ki skim na ka por ka por ngi bna. Hynrei ha kata ka por ngam tip ka dei pynïaid kumno, ïaid kumno. Por kum ke ruh, ka ïaid nangne ka shna noh jiking thymmai tai. Te ha kane ka por ba dei khublei shibun eh i Bah Rit Adelbert ka nongïalam ba bit ba biang shnong thaw paidbah shaniah. Ngi kyrmen ba kane ka lynti ba ngin shna mynta ka long ka jingmyntoi ba bun balang. Kine ki rangbah jong ngi ba don lang hangne ruh, shi kim pat tip ei ei ïa ka jinglong jingman jong ka jaka. Ba wanrah ka jingeh kaba khraw katta katta. Hynrei mynta de da kane ka jingwan ka lynti lehse kan sdang. Kam long shuh ka jingïakren kai, kam long shuh ka jingshia pynthame paidbah da ka PWD. I wan ki paralok na PWD mynta ruh ïa ba khublei shibun ba palan te long ready. Ki barit lei nang trei kham bha, kham bha, kham bha. Don bok nang koit nang khiah. Nang lang ban ïalam ïa ka Jaiaw constituency bad ïa ka ri baroh kawei. Khublei shibun. 1987. 1987 ki paidbah ki la angnud palat ban ïoh ïa kane ka jaka. Namar ba ki la ïalum ki meeting na ka por sha ka por, na ka por sha ka por. Mynshuwa lei hangne u don u Sih Naka, ba heh ba hangne. Te por ïong Bah Si, Bah Si ïong Paduh, ba kiwei kiwei. Ki pom na u Sih Naka nangne. Te nga la iman ka jaka jong nga. Te hynrei mynta wa de, da kane ka jinglong jingman. Te 87 haduh mynta ka long katno. Long ani, katno snem. 30 snem tam. Ki paidbah nong Jaiaw ki angnud. Te mynta ka long ka jingbit jingbiang. Dei tang kita ka jingta. Naduh 87 ki la angnud. Ka mut nangne shu ka Saitjaiñ. Naduh sa ruh ka. Ïa ka jingmut naduh ba sdang hi nangne ka ngan mih beit sha jingthang briew ka. Ha kaba sdang mynshuwa ka jingmut paidbah. Hynrei hapdeng ine i por ïa mat ba kiwei ki la nang encroach, encroach, ki la nang poi shum shum la shtong. Te ka jingmut mynshuwa te ka long ba nangne sha Jaïaw ba rit pat long nongmihkhmat. Nangne kan mih jingthang briew beit. Ha jingthang briew beit. Hynrei mynta ka long ba kumta hi kumba long ka thei ka jingkylla ka por, ïa mat kan ym poi shuh shatai. Te ïa mynta nga long laitluid ban ai ine i bynta, te ngin sa nang pynbeit kontraktor kaei ba bha tam. Ba rit lei ba nga peit ïa ka kam. Best bun. Kumno nangne sha jaka Saitjaiñ ka dei ka jaka jong phi? Ham jaka jong nga tang ine i bynta ba ine. Ine. Nangne ha na dien jong nga ri sa Kong Jin. Tang na Kong Jin tu tang na tip sa jong Bah Si ine. Jong Bah Wik, jong Bah Wik. Tang na tu poi jong Bah Si. Na ta hi Pung Um. Pung Um Shnong tu. Tang pynpaw ka jingsngewkmen bad khamtam ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongthaw Nongbuh ba la plie ka la ka lynti ba ngin long te ki atiar ban lah ïa ka ban pyrshang ban wanrah ïa ki jingbha, ki jingkylla ha ka shnong ka thaw, ha ka constituency bad kumjuh ha ka jylla. Nga pynpaw ka jingkmen ha kane ka por ryngkat ki rangbah shnong Bah Mut Kharbangar, kiba don lang ryngkat, kumjuh ki nongïalam jong ka block committee, i Bah Nan Nongsteng, i kumjuh i Bah Molong, bad kine ki trai jaka, ki trai shnong, kiba hap ha kane ka Jaïaw Dorbar Laitlum Block Committee. Ki khamtam kine ki nongshong shnong kiba don hangne ka border jong ka Wah Umkhrah. Kumba la pynpaw iwei na pdeng ki trai jaka ba kane ka jaka ka la dei kaba la angnud la 38 tylli ki snem. Naduh ka por jong i late A H Scott Lyngdoh, iba leit ban bam kwai ha dwar jong U Blei. Te kumba nga ngeit ba ka don ka jingsdang, ka don ruh ka jingbteng, bad ka don ruh ka ban lah ban pynpoi sha kaba kut. Te kane ka surok ka dei kaba sdang na kane ka jaka ba ngi ïeng, na ïing jong, na ka jaka jong i Bah Polan ba ngi khot i, ka ban kut haduh katai ka Link Road. Kaba dei ka jaka ka jingkieng lehse ka ban pynsngewthuh, ban pyntip lang sha kiwei pat kiba hap jong kane ka Laitlum Block Committee bad kumjuh ka Jaïaw Umpohliew Committee. Ka dei ka surok kaba jrong ka stretch ka jong ka naduh nangne haduh mynta hapoh Link Road, ka Link Bridge mo, jong katai ka Jaïaw Umpohliew, kaba ngi tip lehse ba hangne khyndiat por ba ki ong ba ka jingkieng bret suloi. Te mynta ngi la ïoh shuwa ïa ka first phase, 63 meter. Nga pynpaw jingsngewkmen, jingsngewnguh ïa ki official jong ka PWD, i Bah Happy Pakyntein, i SDO, kumjuh ki SDO kiba leit noh, ki engineer kiba leit noh, bad khamtam i present engineer mynta i Bah Letep, bad khamtam i dei i executive engineer, bad khamtam eh kyrpang ïa i Sir Prestone Tynsong, iba dei i Honorable Deputy Chief Minister jong ka jylla. Nga kwah ban pynpaw ha kane ka por ka jingsngewnguh namar kane ka dei ka surok kaba la angnud la slem. Kumba nga ju pynngeit ïa lade bad nga ju hikai lade bad nga ju pynngeit bad pynhikai ruh ïa kiwei ruh ba ngin ïa leit lang sha kata ka lynti kaba ngin pyndep ym ïa ka jingkwah hynrei ïa ka jingdonkam. Te kane ka dei ka jingdonkam kaba lehse da ka jingbud dien. Phi ha ka jingim ngi donkam ym dei tang ka jingïaishah, ngi donkam ka jingïaineh. Kane ka long ka jinghikai ba haba ngi shu kut tang ka jingïaishah ka lah ban kut noh, ban pulom noh. Hynrei haba ngi ïaid ha ka jingïaineh kam don kiei kiei ka ban duh jingkyrmen. Hynrei ngin ïoh beit shisien ka sngi bad mynta hadien 38 tylli ki snem ngi ïoh pat ïa kane ka surok. Nga ai ka burom ïa baroh ki former MLA, minister jong kane ka constituency, naduh i Bah Paul Lyngdoh, naduh i Kong Roshan Warjri. Kito ruh ki dei ki atiar kiba la pyrshang ïa ban bteng ban bud dien ïa kane ka surok. Te nga pynpaw ka jingkmen namar kane ka surok kan ai ka jingïarap bad ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ki nongshong shnong kane ka jaka. Namar kiwei kiwei ki ïoh ïa ka lad ba ka municipal truck kan ïoh ban rung ban shim ïa ki ñiut. Mynta ka long jingjynjar ïa ki ba kin mih na kawei ka jaka shaduh shatai shapoh Jingkieng, Weiking. Bad kaba ar pat ka long ba hano hano ka por ka emergency, mo, ka emergency arises, kaba lehse mynta ka jingpang jingshitom kiba ïap. Lane kano kano ka emergency kaba lah ban wan, lehse ka natural calamities, kaba lehse ka jingshlei um lane ka jingkhynñiuh jumai. Te nga ngeit skhem ba U Blei hi uba daw ba ker baroh shi katta, bad nga ngeit ba ka jingwan jong kane ka surok kan long sha ka jingmyntoi kaba khraw bad ka jingkyrkhu ruh ïa kine nongshong shnong ïa kane ka mynta bad khamtam ruh ïa ka lawei jong ki longdien. Kaba ngi ïoh mynta ka first phase ka dei 63 meter. Te kumba sngewthuh ba from end to end, mo, naduh kaba sdang haduh kaba kut ïa kane ka whole stretch, jong kane ka Wah Umkhrah border. Bad kaba dang sah pat nga tharai lada ngi plus lang kan long tharai 500 plus lane minus jong ka stretch, whole stretch kan. Te kane ka first phase kaba mynta ka hap ïa kane bynta jong kane ka Jaïaw Laitdom block. Te bad ki nongshong shnong jong ka Jaïaw Umpohliew block kin ym sahnud. Kin ym long lyngngoh ruh balei tang katne, hynrei kane ka dei ka rukom mo jong ka government kumno, nga tharai kan ym dei hi kaba suk ba lah ban leh shisien leh. Mo kumba ki ong ba Rome was not built in a day. Te nga ngeit skhem ba ïa kane ruh, kumba ngi la ap mynta la 38 tylli ki snem. Ngi la ïoh ban urlong mynta kane ka first phase, ba ngeit skhem ba government kan shim khia ïa kaba nga kum u MLA bad ka shnong ngin sdang ban pynbud ïa ki jingthoh ba ban pynkynmaw na ka bynta ban ïarap lem na ka bynta ka surok kaba sah pat ban long ka jingkyrkhu ïa kane ka bynta jong ngi nongshong shnong jong kane ka Jaïaw Dorbar Lai, Jaïaw Laitdom Committee bad ïa ka Jaïaw Umpohliew Committee. Kane ka surok ka dei kaba kut haduh hangtai ka Link Road. Ka Link Road katu ka jingkieng kaba dang mih thymmai dang shen, kaba ngi ïa tip paidbah baroh ba dei ka jingkieng bret suloi mo.